Nga ainguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por kaba mynta ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad phi lyngba kane ka channel bad lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por mynta nga kwah ban kren bad kata ka long na ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 ter ter, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ne phim tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Te wat shah ba yn shukor noh ïa phi, kiba ïakai kynthei lymne kiba mane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba ranglong kynthei, lymne kiba ïaleh sangsih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba kwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, kin ym ïoh kein ïa ka hima U Blei. Kiba kumno kin ym ïoh ka hima ka jong U Blei? Ka Baibl ka ong ki briew kiba la shah shukor noh. Ki briew kiba la shah shukor noh. Phi tip ne em, u Soitan u shukor haduh katta katta ba ïa kaba dei u ong kam dei, bad ïa kaba bym dei u ong ka long kaba dei. Pyrkhat phi ïa ka im. U Soitan u ong u long uba itynnad ne u soh ban peit. Bad u long uba bha ban bam, bad lada phi bam, phin long kum ki blei. U pynsngewbang. U Blei u ong lada phi bam, phin ïap da kaba ïap shisha. Soitan u ong shisha seh phin ïap, phin ym lei lei. Ka don beit ka jingshai bad ka jingdum, kaba bha bad kaba sniew, ka jingïap bad ka jingim. Bad dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa phi. Wat ai ba yn shukor noh ïa phi. Wat ai ba yn shukor noh ïa phi. Namar u Soitan u treikam haduh katta katta ha kine ki sngi kiba mynta. Wat ïa ka pop u ong ka long kaba hok, bad ïa ka hok u ong ka long kaba pop. Te dei hangta phin kynmaw ïa kine ki kyntien ba ki briew ki kren ha kine ki sngi, ki ong ba ïa kaba bha ki ong so wicked, bad ïa kaba sniew ki ong so good. Te dei hangta u Soitan u pynkylla khongpong ïa kiei kiei baroh. Te lada ngim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien jong U Blei ka dei ka nongrim. Ka dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba don ka origin, kaba don ïa kata ka morality, ïa kata ka meaning bad kata ka destiny. Bad lada ngi ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u jah lynti noh. Ka morality ka jong u briew ka wan naei? Ka wan beit tang na ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u pynpaw ïa kata ka jingkwah ka jong u, u pynpaw ïa kata ka mon ka jong u, ïa kaei kaba dei bad ïa kaei kaba lait ka dei tang na ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba phim tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Te wat shah ban shukor noh ïa phi, kiba ïakai kynthei. Kiba ïakai kynthei. Lada u briew u dei uba ïakai kynthei, u leit pynjot ïa kawei hadien kawei ba ïakai kynthei. Lada uta u briew um kylla kaba mut noh, un jot noh. U ong leh aïu? Leh aïu da pynjot? Leh aïu da nga leit shongkha pathar? Kiba ïakai kynthei, ki womanizer, kiba pynbieit kynthei. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ba nang im kata ka jingim, kylla kaba mut noh mynta. Kiba ïakai kynthei, bad ka ong hangne kiba ïa mane blei thala. Blei thala, ki mane blei thala. Nga kwah ban ong ïa phi, hooid, lada ngi dang mane ïa ki blei thala, ki blei kiba ngi shu thaw hi, ki blei kiba ngi shu mutdur hi, ki blei kiba ngi shu ïa pyrkhat hi. Phi tip ne em, wat ïa u ksuid ki mane ki briew, namar ki tieng ba u ksuid u don ka bor. Ki mane wat ïa u ksuid. U ksuid u pan ïa ka snam, u ksuid u pan ïa ka jingkñia. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang mane kiba kum kita, sangeh noh. Namar U Trai um dawa ïa ka snam jong phi. U Trai u ai la ka jong ka snam ka jong u na ka bynta jong phi. U Trai u ai la ka jong ka jingim kum ka jingkñia na ka bynta jong phi. Um donkam shuh ïa ka jingim ka jong phi ba phin kñia da kane ka jingim kaba phin pynïap ïa lade ïa kata kaba kynja doh ka jong phi. U Trai u ong, nga la dep kñia ma nga na ka bynta jong phi. Te wat mane blei thala, ki don shibun ki blei kiba la shu ïathaw hi, ki blei kiba shu mutdur hi, da kaba ki sheptieng ki mane, da kaba ki shu mutdur ki mane. Ngi mane ïa U Blei, ym dei ba ngi sheptieng ïa U Blei. Ngi mane ïa u namar ba ngi ïeit ïa u. Ngi mane namar ba u dei uba shisha. Ngi mane ïa u namar ba ngi sngewnguh palat ïa kaei kaba u la leh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ym dei ba ngi mane ïa u ba u phah ïa ngi sha dujok, ne un pynrem ïa ngi, ba ngi mane ïa u ba un pynjot ïa ngi. Em, kam dei kumta. Ka jingmane ka jong ngi ka long ym dei namar ka jingbym banse. Ka jingmane ka jong ngi ïa U Trai ka long namar ka jingïeit. Namar u la ïeit sha ma u te ïa ngi, ta ka daw ngi mane ïa u. Ta daw lada phi dang ïa mane ki blei thala, mane ka spah, nang mane ka burom, nang mane kita ki niam ki rukom kiba la shu thaw hi da lade. Ktien jong U Blei ka ong ba kum kita kin ym ïoh ka hima ka jong U Blei. Lymne kiba klim. La don ka briew nang klim, la dep ïa teh kular ha khmat jong briew, ha khmat jong U Blei, wat la katta nang ïa klim. Kan ïoh. Wat nym mlien ïa kaba kum kata. Kiba klim, ong ka ktien ka jong U Blei, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Lymne kiba rang long kynthei, ki shynrang kiba kwah leh kynthei. Wat nym ong ba ka dei kaba la wan hi na u briew ne kaba la long hi. Kine ki dei ki jingtrei jong ki ksuid. Ba lada don na pdeng jong phi ki shynrang kiba kwah long kynthei, phi long ha kata ka dur, kynmaw ba kane ka dei ka jingtrei ka jong bymman. Ngin duwai na ka bynta jong phi, kane ka jingtrei kan duh kan dam noh na phi. U Blei haba u shna shynrang, u shna shynrang. Haba U Blei u pynlong ïa ka kynthei, u pynlong ka kynthei. U khlem ai ba u shynrang un long ka kynthei, lane ka kynthei kan long shynrang. Em! Wat ai. Ktien jong U Blei ka ong ki rang long kynthei, ki shynrang lane kiba kwah ban long kynthei. Lymne kita kiba ïalehsih para shynrang, lane kiba ïashongkha para shynrang, ki homosexual. Kita ruh kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kane ruh ka dei ka jingtrei ka jong bymman. U Blei u buh ïa ka briew bad ïa u briew ban ïashongkha, ym dei ka kynthei ïa ka kynthei, u shynrang ïa u shynrang. Ym lah ban im kumta, ym lah ban ïashongkha kumta. U Soitan u ong ym lei lei, da leh ka itynnad, da leh ka bha. U Trai u ong kita ki homos, kita ki lesbianism, ki homos, ki lesbian, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Lada phi dang leh ïa kata ka kam, ngin ïa duwai ba U Trai un ai ïa phi ka jingpyllait. Phi u shynrang phi kwah leh kynthei, ngin ïa duwai ba U Trai un pyllait ïa phi. Lane ka kynthei kaba kwah leh shynrang, ngin ïa duwai ba U Trai un pyllait ïa phi. Kane ka jingteh, kane ka jingleh bymman ka jong u ksuid kan lait na phi. Ka Baibl ka ong, lymne kiba tuh, lymne kiba kwah ïalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, kin ym ïoh kein ïa ka hima U Blei. Kiba tuh, lada phi dang tuh, sangeh noh ka tuh. U Soitan u dei u nongtuh. Ka Baibl ka ong ba u wan ym tang ba un tuh, hynrei ba un pynïap, ba un pynjot ruh. Wat ai ba phin khong ïa u Soitan. Wat ai ba phin khong ïa une kein uba long u kpa jong ka jinglamler. Ka Baibl ka ïathuh ka ong ba kiba tuh kin ym ïoh ka hima ka jong U Blei. Lymne kiba kwah lalot, kiba shu kwah beit ïa kaei ba ki don ki paramarjan ne kaei ba ki don, kiba shu kwah lalot, bym donkam hi ruh ka jingim, shu kwah ban shu ïathied beit ïa kata, lane ban shu ïoh ban ïadon lang kum kata, mar shu kwah lalot ïa ka bym donkam ruh. Wat ju kwah lalot. Wat ju kwah lalot. Kiba kwah lalot kin ym ïoh ka hima ka jong U Blei. Lymne kiba buaid. Ym dei tang kita kiba buaid ha ka kiad. Don kiba buaid kynthei kumba ong ïa phi mynne. Don kiba buaid niam. Don kiba buaid burom. Ki jingbuaid kiba ha rukom ki don. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, wat nym buaid. Lada ka dei ha ka kiad lane kano kano ka jait jingbuaid, wat ai ba phin buaid. Ka ktien jong U Blei ka ong lymne kiba kren beiñ. Wat ju kren beiñ. Lada phim pat tip ïa ka jingshisha. Phi, ka jingkren beiñ bad ka jingkren ïa ka jingshisha em ka ïapher. Ka jingkren beiñ em ka dei kaba shu kren khlem ka nongrim. Shu kren beiñ khlem da tip ïa ka sdang ïa ka kut. Shu kren la ka kren khlem da tip. Shu kren la kren khlem da ithuh. Namar ba la kren kiwei, phi ruh phi kren lang. Kata ka dei ka jingkren beiñ. Hynrei haba ngi kren ïa ka jingshisha, ka jingshisha kam dei ka jingkren beiñ. Ka jingshisha ka dei ka jingshisha kaba don ka nongrim, kaba don ka jingshisha. Te dei ta ka jingkren beiñ bad ka jingkren ïa ka jingshisha ka ïapher. Te da wat ju kren beiñ. Khamtam ïa ki shakri ka jong U Blei wat ju kren beiñ namar phi ktah ïa ki itynnad ka jong U Blei. Wat ju ktah ïa kiba la sleh ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat ju kren beiñ. Khamtam eh wat ju kren beiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka dei kaba la pynsleh da U Mynsiem Bakhuid. Ïoh phi kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, ïoh phi don ha ka jingpynrem bym lah shuh ban map ïa phi. Ktien jong U Blei ka ong no, kiba khwan tam eh, khwan lalot, Ba shu khwan beit. Ym dei ba ai, ba shu khmih. Jingmyntoi beit. Phi leh ïeit ïano ïano tang ban shu ïoh jingmyntoi. Phi leh sngewtynnat ïano ïano tang ban shu ïoh jingmyntoi. Phi shu ïaleh bha tang ban shu ïoh myntoi. Phi shu thiang da ka ktien ban ïoh jingmyntoi. Uta u briew ba kum uta ba shu kwah myntoi, ba khwan lalot, un ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Phi leh kano kano leh da kaba phin ym khmih lynti ei na uta u briew lane na kata ka briew kaba phi leh ïa kaei kaei ha ka jingim ka jong phi. Wat nym khwan lalot. Lymne kita kiba khwan tam eh kin ym ïoh ïa ka hima U Blei, kin ym ïoh. Kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kine ki dei ki category kiba ka ktien jong U Blei ka ong ba kum kita kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Hynrei hangne nga sngewtynnat ka ong bad don napdeng jong phi kiba la ju long kum kita, hynrei la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai da U Mynsiem U Blei jong ngi. Don napdeng jong phi, phi la long kumta mynshuwa, hynrei mynta phi la lait na kita. Namar ba la sait ïa phi, la pynksan ïa phi, la pyndonburom ïa phi, la pynkhuid ïa phi ha ka kyrteng U Khrist. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u ai kane ka khubor kane ka sngi. Bad ngin duwai na ka bynta jong phi ruh lada phi dang don kane ka jingshah teh. U Trai un pyllait ïa phi. Ngin ïa duwai kane ka por. Kynmaw ïa kane ba U Trai u khlem thaw ïa ka dujok na ka bynta jong phi. U thaw ïa ka dujok na ka bynta u Soitan bad ki angel ki jong u. Lada phi ïa mynjur bad u Soitan, phin ïa poi lang sha kata kaba u poi. Phin ïa poi lang bad u. Te dei nangta ba haba kynriah noh, U Blei u la thaw ïa ka bneng na ka bynta jong phi. U la pynkhreh ka jaka shongeh na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Ha ka kyrteng U Jisu, nga da pynjot noh ïa ka jingtrei ka jong u bymman baroh. Kane ka jingïaklim, kane ka jingïaleh sangsi para shynrang para kynthei, u ranglong kynthei, ba shynrang kwah long kynthei, kynthei kwah long shynrang. Nga pynduh, nga pyndam ïa kita baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kiba kwah lalot, lane kita kein kiba buaid, lane kita kein kiba ïaklim, nangta kita kiba ïakai kynthei, kiba kum kita baroh. Ha ka kyrteng U Jisu nga pynduh noh. Nga pyndam noh, ba kine ki khun jong me kin ïoh ïa ka jingpyllait. Kiba khwan myntoi, kita ruh kin duh noh, kita ki mynsiem khwan myntoi ki da duh, ki da dam ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga ngeit ba da ka bor ka jong me Trai, me pynkhiah, me pyllait ïa kine ki khun. Me sait ïa ki da ka snam ka jong me, pynkhuid ïa ki ko Trai, pynthymmai ïa ki, pynksan ïa ki ko Trai. Bad nga ngeit ko Kynrad me la pynkhreh ïa ki ïa ka jaka, A Blei, iwei pa iwei. Nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, ïa kine ki khun jong me. Ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ai kane ka sngi kan long ka sngi kaba kmen na ka bynta jong phi. Ka sngi kaba phin jop da ka bor ka jong U Trai. Wat nym leit phai pat sha ka lyngkor ka jinglong mraw. Wat ai ban riam pat ïa phi shata. Hynrei to long phi kiba lait na kaba kum kita. Phi sngewthuh ka pop ka tan ïa phi shata. Kynriah noh nangta, phet sha U Jisu. Dep shato. Shakri U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.